Hakaban kong ngapan pau ko jing sngo ko bakraw yu blay ka bawla dar ka lembat nga bat phiru kumju ka basngap ya kane ko kubo ka bawla ri lo sumaringi na ka jing ma ka jing sa ka jing pangjista deng ka jing ele kin jing jar ka jing em ni ai dong ba kane ko perthai rei nim shim yu i lani nim shim sngo ba ka ta ka jing e lani ka ta ka jing ai jong blay ka du ni ka dam ni ka duna ka jing em jongi Andrei blay na yai the chipun ki jikerku ka jing em bana ai ku blay ru ya i ha chomi ki wa de ka ba ila khot na di ai la di ngai ka ban kran na ka ni ka devotion na ka ni ka por de namda ne ai ka ku por ka phla la ne ka ba ngim ju ya kran la ne ka ba ngim pa ju ya snow ande ka de ka ku bor ka ba ngi sha ya snow ma la ka por but ya ka ni ka ku bor apun chong nong rim nag gospel kat kum Matthews kalanong kabasan karakot ke bakat lai nan siptang dito ke benta ki boong pipilong kamlu ka partai barashwa bangin yat matpaj ikani ka jumut jongani kamlu ngadon ko wai ki jingi thu khana ka ban ni thu epi kadon ko wai ki jingi thu khana ka bethu ha ka por man ba Dr. John Harper udang lej ha ka jing lej lenti duriau ha ka ling ba Titanic sa Amerika bandong o pastor jang kawai kapalang kabakarteng ka Moody Memorial Church ako sorba Chicago panitip bat nga ngay ko PUE ko to film Titanic pat hakato hi kalieng uta ushikri jong blay dani uni u Dr. John Harper udon kata kaling ba kabakharaw kumangiyo i bakalay tungko kan san bat uway utha mau siyang hapo duriaw lani iong iceberg bat kalangam sundan hakata kaduriaw pa Atlantic u Dr. John Harper ulalong uway na pedeng kibabuan kibalasyu yasno hakiding lengkot lengkai kibaper hasla duriaw nakabentaban yo laj em Henry kabas ngausi bantip kalong bakim sim la laj em lakiyak persyang jurban laj em bat kilangam jelok haka bakaddu kadwai hoy ngesu thu ba haka jing em len le si dadingi don lani ladangi ni hap apo langim nang ban jingi lani kadong ko ko bajilio ngin persyang kat bala ya kaban light em isu thu ba kini ru ki persyang daga bor joki ya ka ba kumno bakin light daga jingam jelok ada ka basno si pat kalong ba hoy kimla ban light na mar ka jing jurong bat ka jing yar jong gat ni ka duriaw ba ti ka penlong diki ya ka ba kimla shu ban light chilang lene ya ka ban ong bet bakin em Henry ka way pat ka jing phla ka padon hagani hagapor ba u Dr. John Harper udang exage tom ban yo light em way usomna ubayat uya pa per lang dan ia ubah jingilang bat uhapok kata keduriau ulawan tur syajan jo kat baki dang ye per lang hajan hanta u Dr. Harper daga basim kuloy ka kabuan playu trai ulakan liyo tau somla laulong u kristani u tau somla ula phaiktin bat umpat long kristan namar kum tau Dr. Harper ula perta tumen ngait au trai bat un sepen im ye me hadin kata kajing perta la ya penye khalat cipor ya kini arngot na namar kata kajing jor kil kajing jinghe kal air ni bat kajing ya ksa jong ki ya kaban laj em Henry sakandiat por hadin kila ya kenduk biang bat uniu Dr. Harper tang suyo i biang ya utau somla uang bat ula pertajam pimpat laj em uta usomla ula jubab em sa sisien ula khot yo u babla ong to men ngai ha uji su bo trai bat on sepen empat ya me kumta hi namar ka jing dai tha ko ba ka jing kriat ka bojur lembat ka jing telot bor uni unong yalam ubadon ka jing snaurit ula ja sundon sipor aku bat langam jelop sepo jengka bat kata kajing itu khana tepan kan mau bat ke batai ru
lengba kini ki bangi im hapdeng jong gini kijing hapdeng jong kijing ele hapdeng jong kijing jenjar jong kijing im kum ki Kristan insim ya kanuksa kum ba Dr. John Harper ule wara pedeng kijing im jong u kaba long kijing im kaba khadu jong u hapo jong ini kudureu sim perkatang ya ladi Henry uplaru yo Jisu bat kajing sisa kalong bat kajing bat ki makum bat baong bat baki so jong kajing minot dan ni jong kajing persang jong Dr. Harper ki keren ya uni usomna ubalaj im hadian kim simlong le no ai na maru ta usomna ha kata porhi ulah duai bat ulang ngej ha Jisu bat ka bat ke basno pala kalong ba kawai kaling ret kalawan sajan utau somla paruni somla ulayo lajem banadu kata kesni ba utau somla uyajem au lajem u ya yat keleng ban saki ban pla ban yalap ya kabor ba kejing penem ka pala ka ba Jisu Kris u penem yu bat ula kalalong unong but Jisu Kris nadu kita kesni bat hadu kesni kejing yap jong kumaga ketian jong belai kaong nagi kitab du Daniel katwai lai kwa kita kibriu kiba itu yo belai kinlong kiba khalan bat ki banang job kani ka penpau sisa ba lada ngilong sisa kita kimlu jong keperfai kita kimlu kiban long hakani keperfai ya kaban long kiba bang kibalong kiban penbang ya ke jing im om tang jing im jong ni ka parfain re ke jing im ko kan jaman siam sigi bre ke bombat tip what iki bre ke bala tip bangin keren lan ingin pen iki dan ingin pla syapang Jisu bakumnu un pen im bat ka ai kenong lada ngidon ke jing lada ngibut yu kani ka pen pau sisa ba uni Dr. Harper keren sisa bat ulong sisa uta umulu jong ke perthai terdaung ngilong kamulu sisa bat mangiru ngilong ke jingshai kini ki arteli kamulu bat ke jingshai kadai bandon hapo jongi kum ki Kristan namar ngi snuthu ke jing im Kristan jongi kalong sisa kabae namar sibun ki jing pensoi kinwan kijing yale kinwan kijing du mensiam kijing no mensiam kan poya kijing em jongi anda dadang idon kijing syai kejong ublay ha kijing em jongi kadon ru kijing suk war pedeng jong kijing le war pedeng jong jinja dadangi idon ublay uba em ublay uba yarap uba don kijing kijing isnai ba unwaru kalan ya ka ba nginjok dang ba kini kijing bar na kermen bangai ru ba pi pin long kita kimlu bat kajing syai jong perfei ya ka ba pin pla ba hagi perlok jong pi ka yeng ka sam ki para marjan jong pi gun pla japang Jisu ka kirukin mat ya u bat kin yoru ya kajing kerku bat na kermen bakani ka devotion kan long kajing kerku ya nga bat ingi barok ki basngap ya ka bat kan longru ka ka ba penwan dan ni ka ba wanra ya kikun dan ni ya kinongbut dan ni ya kita ki bangait hau Jisu sa ke jing em ka bom jukot ka badon kata kanong ka bakrao ha ke jing em jongi ubelai na ka benta ka burong jongu amen.